ngaruti ngakwa banong obakuan banan bud yembe tang kata kalabyang nganyo tu yepi haga sngi kapor ka banga IT haga snem arajar ar kadi kapor ka ba etam haga jingim ga jonga kadi kapor banga don marwe kapor ka ba kibriu ki isilon kibriu ki benlon bagadang kapor ka banga jaw ki omat utrai wang ko kon aba me ya ye kane galenti dabadiban paru par tangamin bot bet yana ki para banget ki ba ngimtip nang ni syakmat kai ka banjay ngi ngimtip kai ka bakum ki banget ngi yo i ki dak ki shin ki bangi ngi yo i kita ki uniform civil code ki bakaway kan nyam bat kum ta ter kenang ta kita ki anti conversion law ki bangi yo sngo ba nang ta ngi yo i ki jingja jong ka berthei from bad to worse na kajing snew siya kabakam snew dai banga penting yepi ka Bible kay thu ya kata henry komno kan kom ki bangay kani ka janko ka bau kris ula ayangi hatu unong mo dambon ki ba klempen betengit ya ka janko ka banga ngala ayaki ka kular ka jong blay kong nganum pendam no ya ka kerteng ka jong fi na ka kitab ka baim ka